long gajing penmana bagajing tip bagajing kerpan kemudian kam shapi baro kipat ba long sosno ni susi ban tip shapi bagajala megalia ka bi ke jongi ila yo jing tip ka batikana bakaladon gajing shakta ane kunyang jing pang ubasat kai tau coronavirus ne covid-19 we doktor barangba jong ka Bethany Hospital hadin balada bantas yugo lalap ola shakta ane kunyang jing pang lane tested positive kumtangi dan gini ki cikirpan nam ta jong phi ki pai ba no sosno yang ki bayi ngasam ki lok ki jor ki jong phi ki balik sim dawai nang te na Bethany Hospital Shillong adin ka arpo artrik bat kum juru na nong po Bethany Hospital adin ka lai potrik so bah bat petip sigi bor sarkar daga ba phi phone no number iway not pra lane iway not nyonat lane pentip sigi nong elam snong ge jong phi bakin yo ban le ege badan kam wat le ran wat buri wan shakman nam ta jing ba ga jong ba hinga sem jong pi ki shnong gi thau nam ta jing ba hi jong ga jala baro ko wei nam ta ngi kirpan nam ta kirang ba shnong ki volunteer shnong ki so ba ban ai gi jing na ba ba shnong gi jong pi ba pin so ba ban burunti gi jing hi kai jong ko sarkar ye trelang ba kirang ba shnong wat sha gi khon gi ti gi jong pi bakin shang ma kya ndai tha gi khon jong pi bakin shong kha ba yin hagini gi khindia sngi tan ado benda penbana handa kumui pan icing kerpan nak mentang ki perlo ki basa ki tain kapot baka asam ki pat girang ba shnong ki volunteer ba pin so ba ben penti kena ye jing rung ke jing me ki jong ki breu na asam sha megalaya bat kum juru na megalaya sha asam kerpat ye pi wat rung wat ye me shu agini ki kapot ki jong ni namar bangim la mentep ye ki jing bet jong ne kunyang jing pang ki perlo kerpat ye pi wat namlet shalom sawa banlet shado banlet tongdo namar kaneru kalong ke jing ma na ka banda jong pi ngimtep kene ke jing pang ka basir kai yo ka ye bet nang no yo ka kata iki yeng ke sam ke jongi ka ba khaddo nga kerpa je pi pen soba ban bu a ke jing duai lam nam taw ne doktor duai lam ta ke yeng ke sam ke jongu duai lam ta ke snong ki thau nam ta ke jilla nam ta ke ri india bat ka prothe hi bar ko wai wat shapting shaba palat wat is air shaba palat wat sim gono rai ke bekerti ke bakta pen ban ya ke imlang ke salang rai pesupen ko ngo ila de jing ptha jo ko sarkar rengkat bagi jing duai ki jong pi ki jing duai ki bajar jar jong pi ngang scam kalong ki jing job ba ki jing ele yo ne kunyang jing pang ubasir kai doble ki jing so undar rengkat ye pi baro kuble shibo